bonsen ngipet yaki ki bakrau kumno ban penpha kumno ban kentiu yala ka jong kan jing bat kumno ban long ki job ha ka jing ni kwa ban tip kumno ki job kumno ki yai tenti ha ka jing jongki hado bakin yo ya ka jing job ka kata ka beri ka ba penlong yaki bakin long ki job ha ka jing jongki bat habangi perkhat ya ka jing job bonsen ni kan mau ya Ronaldo ya Elon Musk ya Bill Gates bat ki wei Henry bonsen ni klet badon kipor ka jing snang ka bakrau ngila ban yo lang ba ka jing jong ka barit Henry mentaga ngan IP ya ka jing snang ka bakrau ka bangila ban yo lang ba utau barit na ka barit tam ha ka jing jonge bat utau lo udkiu don ka jing snang ka bakrau ka bangila ban yo na ka jing jong udkiu ngatip bon na plan jupi pin so ong ye ka ni ka jing kali ba ka jing snang ayu ken ngila ban yo na ka jing jong udkiu ujing thau barit na ka barit tam Henry ngan ongi pi lara fin boot ya ka jinglong jong udhiu shisha ka jingim jongi kan long ka jingim ka babaha bat ka badap da ka jingkemen menta ka sngi hagana ka video jonga ngan IP ya ki south li ki jinglong jong udhiu ki balara ngin boot omdan balla shisha ban khang ka lenti jongi sya ka jingsuk ka jingkemen bat ka jingjob ha ka jingim ka banugong udhiu umju kan rande menno pjio ya udhiu ba uken dan ni ukan rande menno piyoi ya udhiu bahaba ukendo ya kan jing un pai chala ke thliu ban shong thai phim ju yo ya udhiu ba upai din la rafi bu kino ki maujun thut ha ka lenti jong udhiu la rafi bu ya ka khti jong phi ha ka lenti jong udhiu un om pai din Henry penban un penkala ya ka lenti jong un syukiar ya ka jing bat hateng yo ba ukiu na lor jong kita geding penkiang ha ka jing im jong ha ka lenti jong Henry ju pai din ju ke pila ban le kumnu ro phim la ban long hau jung thut ya udhiu ju ting la fi penyap ya ki perlok jong un om ting Henry un ya chakmat ni ru ha ka jing jongi nim ju de ban kendran de la ngim kendo ya ki no ki jing ha ka jing jongi la ki don ki no ki jing la ki don ki no ki jing keren la persyang ban pensenge yangi ngim ju de ban kendran de Henry ngi de ban yela yaki la da ngim la ban yela yaki kiar naki bat beten ya ka lenti ya jompi wanam kendan de haga jingim jongpi la fikin du ya ka jing haga jingim jongpi shupen pher ya ka lenti om ya ka thong jongpi ka jinglong ka baara jong udhiu uperkhat ya ka talang haga liur udhiu upelang ya la ke jong ke jimbam jong haga liur de na ka daw pjo ya udhiu ba syukur ki bet ju shong thai kapor ka ya stat bat ju shong klikti umare namar bakatlang kan sawan kapor jong ka jing terkhong kan sawan haga jingim jong kumta usyukur ke bat kerke ban penbha ya ka lawe jong uperkhat ya ka jingmen hakapor jong ka jinjar bat uperkhat ya ka jinjar lene ka jing hakapor jong ka jingmen kapor kala janwan ngim don porshu te yala ka yeng ka ba uslap wan ni ru ha ka jingim jungi ni de ban long ki bala penkre barabor ni de ban long ki ba bon kam bat ki ba kerke ha ka jingim jungi kum ki dikhiu perkhat ya ka lawe om ya ka ba menta bat tolong ki ba kunai namar phimtip lano katlang kan wan ha ka jingim jongpi long ki bala kre ka jinglong ka balai jong udkhiu uperkhat ya ka ligur ha ka talang bonsen ha ka jingim jongi lada ka wan katlang lada ki wan ki jing ngitlot pat hateng ngisngau bangim la shu ban khi namar kita ki jing ki ba ban khia ha ka jingim jongi Henry udkhiu umlong ta uperkhat ya ka liur ha ka portlang kan mau ya gani ba ha ka porthe omdon ka ki ru ka bane slam omdon ka ru ka bane shi jungom kumjuru kita ka jing jongi kin om ne slam kan sawan ka por ba ka ta jing jongi ru kan salai kan mau ba ya gani kumta long barabor kita ki badon ka jingmut ba aimen sen b positive ka jinglong ka basam jong udkhiu lada uyo lat ha ka no ko por upelang bat utre ju perkhat bakam bat de ka por ngan shong thai shwa kumjuru ka jia ha ka jingim jungi ngilap ba bonsen ni yo bakadang slam ka por ngidang don kerhai ka por bat ni stang ban opat ngin stang la shai tongan sale pat ya ka bat ngim po teng ya ka kam jungi Henry M lakade haganu ko poru phim de ban poteng haga jingim stang ya ka ka ba phimut ba stang mentai bat hisin ba phila stang wanom kenrandi udhiu ju perkhat bakal dir kapor ngamla syuban pendep ya ka ngamla syuban pendep ya ka ni ka kam ustang bet lakade haganu ko por nyiru haga jingim jungi bonsen perkhat bakal dir kapor jungi ngamla syuban pendep ya ka bat kumta ni kinno bat ni eno ya ka kam ka bangi thmu ban le Henry ngan ongi phi ban stang ya ka no por kapor kampat slep don ka tin ka ba ong
It's never too late to begin nor too late to start. Kam julong kloy ban stang leni kampat slempalat ban stang bod yak lenti jong hiu. Wat juong bangala kloy ngan stang pat andala dipor. But wat juong ru bakal dir kapor yang abangan stang. Lada fi kendo yak jing hag lenti jong pi. Shupeng kala yak lenti om yak thong jong pi. Uberiu udon laga jong ke bentah haga jingem jongo. Stang yak ka bapilamut ban stang no mentahi.